Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap jelop usamla na Jharkhand haksat otrangai mountain way usamla pule na po Jharkhand uba pule MTech lane civil hapo ka Indian Institute of Technology IIT Guwahati ula klatno nakane ka slap perthai hadin ba ulangam jelop haka pungba jeliu hakli jong kaksat otrangai ka ba hap hapo ka Shnong mountain ar kilometer na Maukerwat ha southwest Khasi Hills district katkum katlong kubor balayu lung layathu ba katai ka jingjie kala je hakapor kumba shipho baje am step menta kasngi ha kaba utai usamla pule ubala tip kerteng kumu Abhishek Kumar Montal ar pusau snem karta haringkat bat sangut ki wei pat ki para khna pule kata saungut ki senrang bat ka wei ka kenthei kilawan syamau kerwat na ka benta ka study tour bat kila lekai bam pengat ha khli jong katai ka ksat bajrong bat hadin bakilaya jingikai utei u Abhishek ulang ngam jelopno tang maria yo jing tip halor kani ki pulit jongka fire and emergency services wood kila her syakatai ka jaka hadin ka jingwat kebala ne kumba kato katne por kila yo ban seino ya ka medyab jong u haki por kumba sauba je janmit ya ka medyab jong une usamla pule lawan rakno sya mau kerwat civil hospital bat ka jing to kid daki pulit kadang ya chakmat